U Jisu u long U Trai. यीशु मसीह है। Ka don ka jingkular kaba em na ka ktien ka jong U Blei. ये प्रभु का वचन है। 2 Chronicle ka lynnong kaba 7 ka dkhot kaba 14. प्रभु का वचन कहता है, Lada ki briew ka jong nga, ïa kiba la khot da ka kyrteng ka jong nga, अगर मेरे लोग, मेरे प्रजा बुलाएंगे, kin pynrit ïalade, kin duwai bad kin wad ïa ka khmat ka jong nga, वो दीन होकर प्रार्थना करेंगे, bad kin phai noh na ki lynti kiba bymman, और बुरे कार्यों से हट जाए, te ngan sngew na bneng. मैं उन लोगों को सुनूंगा स्वर्ग से। Ngan map ïa ki pop ka jong ki. और पापों को क्षमा करूंगा। Bad ngan pynkhiah ïa ka ri ka jong ki. और इस क्षेत्र को चंगा करूंगा। Ngan pynkhiah ïa ka nongbah Shillong. इस क्षेत्र शिलोंग को चंगा करूंगा। Ong U Trai jong ka bneng bad ka khyndew. ये परमेश्वर कहता है जो स्वर्ग और ये संसार का। Evangelist Shemphang mynne i la dep kren, ka don ka balang ka jong U Trai ha ka nongbah Shillong, ngi long ka balang ka jong U Trai. हम सभी परमेश्वर का कलीसिया है यहाँ पे। Ka universal church. हम यहाँ पे एक परमेश्वर का कलीसिया है यहाँ पे। Ngi dei ki dkhot jong ka balang ka bym lah ban ïohi. हम ये परमेश्वर की कलीसिया है जो देख नहीं सकते। Ki dkhot jong ka ki dei kiba la ïoh sait da ka snam. वो है जो लहू के से बहाया गया है। Ka snam ka jong U Jisu Khrist. जो लहू यीशु के लहू से साफ किया गया है। Kiba la shon shyiap da U Mynsiem Bakhuid. जो महात्मा की ओर। Kiba u sing jong ka Judah u don hapoh jong ki. Mynta ka janmiet ngi don hangne hapdeng jong ka nongbah Shillong. और इस समय हम इस जगह पे उपस्थित है। Nga kwah ban ong ïa ki nudi kylla kaba mut. और जो विषय को बताना Ngi ïeit ïa phi da ka jingïeit ka jong U Blei. विषय को बताना चाहती हूँ कि आप Bad wat leit tam pud naduh kane ka janmiet kaba mynta. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. यीशु मसीह के नाम से। Ki club wat leit tam pud ha kane ka janmiet. आप क्लब क्यों मत जाइए। Shillong for Jesus. और ये शिलोंग यीशु का है। This is the city of revival. और ये एक क्षेत्र है जो रिवाइवल का है। We declare the lordship of Christ Jesus in the city of Shillong. Nga kwah ban ong ha kane ka janmiet kaba mynta. इस क्षण मैं बताना चाहता हूँ, हम सब एकता है। We are one in Christ Jesus. यीशु में से हम एकता है। Tongues and tribes worship the Lord. जनजातियों जो परमेश्वर की उपासना करते हैं। He is the King of kings and the Lord of lords. वो राजा के राजा है। He sits on the throne, reign over the city, reign over his people. Hallelujah. Ong bad nga hallelujah. Ha ka kitab jong u Joshua, ha ka lynnong kaba 6, ka Bible ka ong. प्रभु का वचन कहता है, Ba kita ki lyngdoh ki la sei kumba hynñiew tylli ki turoi Jubilee. और वो जो महायाजक है, सात तुरही लाया है। Bad haba ki lyngdoh और वो जो महायाजक ki put ïa kita ki turoi Jubilee, तुरही बजा रहे थे, u paidbah u risa. जनजातियों आनंद मना रहे थे। Kita ki turoi Jubilee ki kren ïa ka jingtreikam ka jong U Blei. और वो तुरही जुबली है। Ïa ka jingbuh beit ka jong U Blei. Bad ka jingrisa jong u paidbah. और जो जनजाति के आनंद मनाते हैं, Ki ïa mynjur lang bad ka mon ka jong U Blei. सब परमेश्वर के मन में आते हैं। Hadien ba ki put ïa kita ki turoi bad u paidbah u risa, ki kynroh jong ka Jerikho ki khlon kram. जब तुरही की आवाज को बजाया गया, वो Baroh ki kynroh jong ka jingdum ha ka nongbah Shillong, ha ka jaitbynriew kin khlon. हर दीवारों के अंधकार को गिराया जाएगा। Ki nongkhaïi drugs ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist sangeh noh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ka market jong phi kan bankrupt. Ha ka kyrteng ka jong U Blei Uba Ïeng. Nga duwai ba ka bor ka jong U Blei kan trei, phin wan sha ka jingpynim ka jong U Blei. Ngi la rung ha kiba bun ki jaka. Sorry, nga la klet ïa i Sharon. Ngi la rung ha kiba bun ki jaka ban pynkhyllem ïa ki kynroh, kynroh jong ka jingdum. हम कई तरह की जगह में जा रहे हैं इस बुरे दीवार को तोड़ने के लिए। Mynta ka janmiet ki kynroh jong ka jingdum kin khyllem. और इस शाम ये बुरी चीजों गिराया जाएगा है। Ngin leh ïa kane ka prophetic act ha kane ka janmiet. ये भविष्यवाचक करेंगे। Hangtei ha Jerusalem ruh ki pyndep ïa kane ka Rosh Hashanah ki ong. Bad ha kane ka sngi ka mynta u la pynlong ïa nga bad ïa phi ki lyngdoh bad ki syiem. और इस शाम परमेश्वर हमें महायाजक बनाया गया है। Hallelujah. Hallelujah. Ong jam bad nga hallelujah. Ong jam bad nga hallelujah. Haba Haba nga bud ïa kane ka shofar, Yobel. Bad ma phi phin risa, kawei ka jingrisa ka long, Hallelujah. Haba phi ong Hallelujah, Jesus Christ is Lord. Phi pynbna ïa ka jinglong Trai ka jong u. Nangta sa kawei pat de, kam kynti ïa kane ka nongbah sha u Jisu Khrist, ka revival kan jia. Nga kwah ban ong na ka bynta jong ki paralok hangne, lada don ki nudi, lada don kiba khaïi drugs, lada don kiba dih drugs, ngi ïeit ïa phi da ka jingïeit ka jong U Trai. Ngim shym wan hangne ban pynjot ïa phi. Ngi wan ban knieh kynthet ïa phi kumba na ka ding sha ka jingpynim kaba da u Jisu Khrist. Hallelujah. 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 U Jisu Khrist u long U Trai. Bud hadien jong nga ha kane ka sngi. Shuwa ba phin ïaleh ïa kane ka thma, bud hadien jong nga. Shim ïa kane ka iktiar, ka kyrteng ka jong u Jisu, ka snam ka jong u, bad ka jingtrei ka jong u Mynsiem kata ka jingpynshlur, bad ka ktien ka jong U Blei kren, kyrkhu, bless ïa kane ka nongbah. Ka jingkyrkhu jong u bahok ka lah shibun, ong ka ktien ka jong U Blei. Bud nadien jong nga shiphang por. Rah ïa ki kti ki jong phi baroh ar tylli, rah, hallelujah. Trai Jisu, nga don ïa ka kyrteng ka jong me. Nga pdiang ïa ka kyrteng ka jong me. Nga pdiang ïa ka snam ka jong u Jisu, ka jingpynshlur ka jong u Mynsiem Bakhuid, bad ka bor ka ktien ka jong me. Kham khraw ba don hapoh jong nga ban ïa uta uba don ha ka pyrthei. Kyrkhu ïa ka nongbah ka jong ngi ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Nga kwah ha kane ka por ngam da mad jaboh ki patlun ki jong phi, ki shakri ki jong U Trai, shu dem khohsiew baroh hangne. Ki shakri ki jong U Trai, ki dei ki pastor, ki dei ki evangelist, dem khohsiew ha kane ka jaka. U paidlang phi kwah ban dem khohsiew, dem ha kane ka por. Beh ïa ka ksuid ka khrei na ka nongbah, na ka jaitbynriew ka jong ngi, bad pynbna ïa ka revival ha ka nongbah. I would love to call all servants of God, come and kneel down before the stage here, and we will pray and bless the city of Shillong. Ba kata ka dei kaei kaba ngin duwai ha kane ka por kumta. To ngin duwai ha kane ka por. Dem, dem ïa ki khohsiew ka jong phi. Baba khublei Blei jong nga Trai, duwai, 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 dem ïa ki khohsiew, dem. Hera bala katai shalade. Rabala katai shalade kate. Baba khublei, hallelujah. Ba jong nga Blei ba khublei Trai, nga duwai ha kane ka khyllipmat, A Blei. Trai, pynim ïa ka nongbah Shillong. Pynkhiah ïa ka ri ka jong ngi. Pyllait ïa kita kiba dih drugs ko Trai. Hallelujah, glory God, hallelujah. Ba pynim ka revival, ka revival, ka revival ha ka nongbah, ha ka jaitbynriew, bad ha ka jaitbynriew baroh. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist nga duwai. A Trai, me leh ïa ki kam ba, hallelujah. Hara la bala katai shalade. Ba jong nga Blei ba khublei. Blei Lord baroh, hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Glory. Ka jingpynim, ka jingpynim ïa ki babu, ïa ki hajar ki por. Jisu. Ngi wan ïa ka revival. Ngi duwai ïa ka revival ha ka nongbah. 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 Hallelujah. Ka revival. Ka revival. Ka revival. Blei Jisu. Hallelujah. Ngi pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me. Bakhuid, bakhraw nalor, duwai, duwai. Hallelujah. Shibun ki nongtem, ki nongrwai, kiba pang, kiba wanrah ïa ka jingkyrkhu ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ki don ha ka state ka jong phi. Phim donkam ïa ki nongrwai kiba phi siew rem dor, kiba wanrah da ki ktien khlem akor, kiba kren ïa ki, kiba rwai ïa ki jingrwai, kiba wanrah ïa ka jingtim ïa ka nongbah. Ngim donkam. Mark ïa kata ka kyntien kaba la kren u evangelist. Ngim kwah tamasa. Ngi kwah dik dik ïa ka jingkylla ha ka ri, ha ka jaitbynriew, ha ka nongbah. Nga dang wan bad i evangelist Shemphang sha Ïew Poro. Bad ngin sa pyndep sa kawei pat ka jingshakri hangtei. Bad ngi khot ïa phi lang baroh. Ha Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 17, 26 tylli ki don ki dkhot. U ong U Jisu, Pa, kumba ma me bad ma nga ngi ïa long kawei, ba ma ki ruh kin long kawei. Lada nga nga don ki jaka kiba nga la ïaid bakla, nga apologize na kiba bun. Tang ba ha ka jingïaid lynti kaba khatduh jong ka balang kan sa long kawei. Ong ba da haleluya ha ka jingthap kaba jong. Mynta ka sdang.